Ka jing yakop khwai do kha ka ba best bha prolok na ka mata jong phi la kalong ya ki ba duk la ne kum ju ru ya ki ba khamyo khamkot la ne ki ba khambit khambyang bar kata ka dei ki jing yakop khwai do kha ka ba on sapun long ha ka khat phra tarik banai ba kharwei arajar phulai ha ka dor tiket ka ba tang news pa tingka shi tiket la ne shirwyang wei khwai ka jaka ka dei ha am krbai jirang Ribhoi district kapung ga boron harut jong surok ba kabala pria ya kate gi kop khwai do kha da ibarit empariong ni su thu na lor ki do kha ki ba rem ki bala don shibun ha kate kapung ndrei la the thmai pan shiton ha ka khadoi tarik banai ba khadoi arajar fulai but ha kate ka sngi ki la don shibun ki perlok ki bawan sakhi ya kate gi jing the do kha bat ngilap sisa baki do kha kilong ki bahe ki babiang kat kum ka jing pentip ha katai ka dorte skumbal ong shiton laban tamru mulu mala ti kapor ban khwai kalong khandai biji hadu lai biji janmet ti ngisu thu ba ondi lupa ru ya ki tiket nadu ka khat nyu trik banai ba khadwei arajar fly nadu kapor lai biji janmet haringkat bat ustikar naga benta ban bu jeka ka tiket kumang laong e pina du meni kalong news pa shi tiket lene shirwyang wei khwai ndrei pinyo pat e gini gijing ai subha ki ba biang bha uba ningkong unyo ar lak tingka uba ar unyo shilak 1,000 uba lai unyo shilak uba saw unyo san 1,000 uba san 1,000 uba ndreu unyo ar 1,000 uba nyo unyo shi 1,000 uba praru unyo 1,000 uba khandairu 1,000 ba shipauru unyo 1,000 tingka badalor kita ki price ki bahe haneng perlok ki dangdon susu ye phi ki ne ki consultation price ki baron kumba sau feutli ha ke jing yo ka ba 1,000 tingka uwe perlok rawon de sobha ban yelej ha katai ka singi ba yole se katai ka bairung ka batang news pa tingka yole se phira e ye katai ka arlak tingka bat nalor jung kita iru ki gidon ki price ba kamret bat kumju ru kini consultation price ki ba biang bhanam ta jong phi perlok te kandon ru ngisu thu rengkat bat kalau ki draw ha katai kisngi bat kado tiket kumba julong hi kalong lais pa tengka shi tiket lane artli ki tiket sans pa tengka pinyo e kini gijing ai subha ubaningkong unyo da ka alto praspa vxi top model lane da ka pisa arlak tengka nang tau ba ar pede unyo ada kepisasan pehojar balai unyo ar pehojar berbesau unyo hadu san hajar tengkah di nomor kata kalong kajing ya lekai ke bahit bah kin mau ba pinum klet yo le selar piklet ban le ya ketai gesngi yo le se kan long kajing du nong ye pi le ne yo le se kala ru ba pin kala ban long ru ba pin sababe nomor kedai kajing ya lekai ke ba best bah nomor ba ke bairung ke badang yaham bat kejing yo ru kolong ke bah biang bah tela dadon gino ki bah kwa ban sha susu snob ha ba pin phone shegini ki number phone ki bah labu agani ka mates kublai sibon misteng dah jalan bilang dia bisa lo lebih mau YouTube ya kina ini ya rejar itu nyat met ya ya rejar orang pun